Ka jingdon jong ki breu ki ba ha ka jingdok baro ki bahap hapo ka Multidimensional Poverty Index ha ka ri ka lahiar na ka apusau point prasan na ka shispa sha ka khatsau point khandai riu na shispa apadeng jong usnam aja khatsan aja khan riu bat aja khat khandai aja apwei ya ka ni la pembana ha ka National Multidimensional Poverty Index ka bala Pyllait da ka Niti Aayog mantagasngi abakren shikala pathai khubor hanong ba Delhi u CEO ka Niti Aayog u BVR Subraman Ulaong ba khatlai point san kalorngut ki breu kalalat na ka jingkhen ha ka Multidimensional Poverty ha kini kisan snem Ulaong ba ke India kala don ha ka lenti ban kenjo ya ka thong ban kentiu ya ka roi ka par kham hashwa jong snem a hajar lai pho Ulaong ru ba ka kai phot ka pen I ba ka jingduk jingkerdu ha ka jaka nong kendong kala her na ka lai pu ar point san khandai na ka shispa sha ka khat khandai point ar pra na shispa ha kini kisnem